Yero utrai. Sai sin pat ngai ku Blei phi baro ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong uji su. Te ha ka ni ka sngi on ra ka jing kai shapi ngalabu kerteng ka briu ka ba start baro ka te ya ka yeng henry ka ba bit ka let no yaka dala ki jong ki kti ngala penchong nong rem na ki proverb kala nong ka ba khat sao ka khot ka ba ningkong te phi ki parlo ki jonga paro ki badon ha ka ni ka YouTube channel ka jonga te ha karpat ya phi paro let's na pleng jong phi la ju share ka video ka jonga te hen rayo let's dang don ka tu ka ni ki contact number ki jong phi ki ba phim pat ju share menu ma ko phin share lam ya ka ni ka video bat la da don na pleng jong phi ki ba dang wan thamai ha ka ni ka YouTube channel ka jonga na ko phin share lam ya ka ni ka video sha kita ki long yen ki long sem ki parlok ki jong phi namar kani ka khubor ka long ka badon kam haduh kata namar bon ki rempayeng kristan ki jot ki pra dei namar pakim tip ya kalanti te han reng ai ngo yu Blei bu ulawan ra pa ini ka khubor leng ba jonga baga nget kani ka khubor la da phi long hi ki bala kloi ben pentre kam ya kani ka khubor ka ba mod ba on sa te pat ya ka long yeng ka long sem ka jong phi le se ka long yeng ka long sem ka jong phi ka don ha pen ka jing pat ka jing pra hen rei onda pila ngap ya ka khubor bat onda pila le ya kata ngadoni kata ka jinget pa on sa tepat ya ka long yeng ka jopi namari ka long yeng ka jongaru ka long yeng ka jongi ka ba menno ka long ka ba jot ka ba pra ka ba tang ka jinga mai ka jinga nia ka jinga timsi ka jinga timsang ka long kum ka dujok te henre haba ngala pentre kam ya ka ni ka tien ka jong ublei haba ublei ula kren ya nga onda haba ngala wat ya u ngala shem ya u te kala wan pat ta ka jingker khu ha ka yeng ka sem ka jonga kalau lak te pat ya ka long yeng ka long sem ka kmi ka jonga de nadu ba ngala pentre kami ka ei ka ba ka tien ka jong ublei kala kren hanga ba de na mar ka ta ka daw ngam ko ban pleno ei ya ka ei ka ba ublei ula ai hanga nga kwa ru bang an ai lem shapi khna ba kan wan ra ka jingker khu ya ka long yeng ka long sem ka jong phi te paro hi phi kwa ban long ki bre ki bastan te wat nom sngo thu bakla ban ong ba kabriu ka bastat kani tang kabala puli henre kani ka jingstad ka bangin ya kren ha kani ka sngi kani ka jingstad ka ba kynduh man sim ka ba omla man yo da ka ba philet puli chaki school henre kani ka jingstad kani ka ba wan na ka khet ka jong ublei te kumno phin yo kani ka jingstad ni yat be chaka tin ka jong ublei ni pet proverb kala nong ka ba khandai ka khot ka ba shi phau ka tin jong ublei ko ong kumno ka Jingsheptieng yo try ka long ka jingsdang ka jingstad ba ka jingtip yo ba khot ka long ka Jingsheptieng ka jing tip yo ba khot ka long ka Jingsheptieng la da phi long ka priu ka ba puli bhai ka tien ka jong ublei phi tip ya ka tien ka jong ublei phi tip ya ka jing long ka jong ublei ka ba mo phi yo ya ka Jingsheptieng bat la da phi long ka priu ka ba Sheptieng yo ublei ka ta ka ka jingsdang jong ka jingstan de na mar ka ta ka daw phi hapan long ka priu ka ba Sheptieng ya ublei ha ba ong Sheptieng ka ba mot ba dei ba Sheptieng ka ba Sheptieng ki priu ki ba sniu hada phi ban Sheptieng da kata ka jing iet ka Jingsheptieng ka ba Sheptieng buram katakan ka de ka Jingsheptieng ka ba phi don kam ban Sheptieng ya ublei ngan a example mentala da phi iet yo lok so phi bat ha ba u ong ye phi ya kanu phi ko ngu na ma bale phi ko an pen sngo ba ya u te kalong kum ta hi bangin Sheptieng ya ublei ka ba mot bang ya ka ei ka bala tho ha ka tien ka jong ublei ya ka tangin le bat ha bangin le ya ka ta ka mot ni Sheptieng ken yo try ka tien ka jong ublei ka khot yang ngi ka ong wat pen lot sbai ki bom long pu ka ba mot wat yo kwai ru phim dei ban bam ye ki secret ye ki jingdi ki bas ni ki khai ni ki ei ye ki to baro kho phim dei ban bam na mar ba kwai la dei u bas ni haduh kata henry umwan ra pat ye ka jingstan te ki breu hi ki badang bam yo kwai kim la ban te ka long yeng ka long sem namar ki jing duai ki jong phi kin nom long ki ba kiu stat hak ma jong play te ki breu ki ba start ka mot ki da pet ba ki baret ki badan hak tin ka jong play ka ba tin ka jong play ka khang ka mot ki fikir ba ya kata bat ha ba ki fikir ya kata kawan ra e ka jing job kawan ra e ka jing te ya ka long yeng ka long sem ka jong phi te de namar kata ka daw nga kuntu ye phi ba phin long ki breu ki ba yit ba ha ki baret ru wat nam thok namar teng ki briu ki prakhat ki ong ba le tang ki jing thok ki ba he ki long ki bas niu henre ki jing thok malu mala kim ju le te henre em kam de kum ta ni hap ban yit ba na ma ka tin ka jong blek ong ka ba em te em bat ka ba ho oi te ho oi
kaba em kaba hoi te hoi kaba mun ijing thok berit pihak ban kia an ai example menta chat ong baha kibriu ba kini kibriu ki basong dukan kibriu ki basong dukan kiri kibriu ki bathok baha te henrei wat ai kan ya phi ba phin long kumta la phi shong dukan makna ru wat nam thok ngaru ngadi kibriu ki basong dukan rei ngam ju thok haba kade ka por ka ba kriat ki khlong ki wan hadukan chunga bat ki kmi ki la khabrep khmat yanga ki ong thok bom don ice cream te henrei ong mp ngam la bangan thok namar yo usngau si utrai chunga yo kasap lot ka jingduai ka jonga ka bangan duai paro hisngi te ngai thu hok be tui khlong ong ba don ice cream ta bangan namai namar ba kriat palat te khlong ru i hun no impan ju borre te teng kum to ki wan ki bri ki bam do ki ong don momo jhor te nga pat ngong don hi umumu jhor henre nga yo umumu wala danga chat makna umumu jhor ru nga jule kumno nga jukle da ka ka bala sdi kom pnya ka bangala sdi do kom to bak un khambang tu umumu te henre ngam junut ban thok ban obo de umumu jhor nga ju ya thu hok ba kom pnya ngala pendan kam da ka batam sdi do te kum tai ki tu bri ru kim tre ban bam te lada nga syukur bet ki tu bri ken bam bet ka bomot nga nom long ka bri ko ba start namar balai namar ngam yit bnya ki ba baha te namar banga thok te phi hakban yit bha ki jing thok ki barit nga kwa ban ong ye phi ki khang no e ki jing kur khu phin la ban long ka ta ka briu ka ba te ya ka long yeng long sa namar ka wei pa ka wei ka jing duai ka ba phi duai kanom kiu shapneng lada phim don ye ka jingsheptieng yo blei te phi de ban long ka briu ka ba pen melien ban kren ye ka jing shisha namar ka jing shisha ka wan ra e ka jing kur khu ha ka long yeng ka long sem ka jong phi namar dei tang ka briu ka ba sheptieng yo try ka yo e ka jingstad ba ka tip ya ka lan ti kum no ban te ya ka long yeng long sem namar ban te ka long yeng ka long sem kap de ha ka ti ka jong yi re ka de ha ka ti ka jong blei bat ha bangi wat ki barit bagin pensngo bhayo blei haki bakrau namar blei wong lada hai barit ngam la ban chania kum no te ha ka bakrau blei ula ban chania ingi kum ta haki barit ngi ha ban long ki ba blei ula ban chania ka ba mot u blei pat u wan ban te ya ka long yeng ka long sem ka jongi te de namar kata ka daw yo don nap teng jong phi ke ba ka yeng ka sem jong phi ka jot ka pra han rei na do man ta ka singi phi pen melien haki barit ru ba phin om thok teng ki briu ki pet yang ai ki ong ba ka ni ka briu ta ka la bet iman te han rei hakmat jong ki briu nga long shisha ka ba pet han rei hakmat jong blei nga long ka ba start bat kawan ra pat e ka jing kur khu bat hadin on da ki yo i pat ba ka ka pangale kawan ra e ka jing kur khu ka pen long pat ya kiru bakin bot lang ya ka nuksa ka ba ngang la ya teng wat ki bala long wat ki bala yeng ha pa pulpit ru kidang thok tenga ju ong kam bahai phi ba phin thok namar ba lada ngi ki bala yeng ha pulpit lada ngi thok kum no ngi long nuksa ki wei pan te dei namar kata wat ju pen melen ban thok i jing thok barit wat ju thok bon sin ki bri ki thok ki nong shong dukan hayo bon sin ha ba ka kat ke dei na po nong po da ki kali ki bri kan ni ka de ka smet of hoi ka de ka smet balai bating yo ki tu ki bri kim thet chu te han kim tip pat ba ki la pen sngo si yo blei han yo blei kim don ni ka ta man sim jo ka jing sheptieng han nga ong e phi wat nam long kum ta wat nam sheptieng yo phim la de shu la da phi kran ni ka jing sha phin la de shu hadukan chunga ublei ukur khu baha na balai nama ki bri ki yo e ka jing shania na ba ki tip yang ha ba ngam chu thok para ki men ki jonga ki tip ki customer ki jonga ki tip bhai ka jing long ka jonga ba ki shania te ai ba phi phin long ka bri ka ba ublei ula ban shania la ublei u shania ya phi ka ba mut un kur khu wi phi ya ka ka ba phi pa na ublei un yo ban ai ba ya phi ha ka gm ka jong phi na mar ka ta ka daw long phi ka ta ka bri ka ba kum no ka ba shep ting ban thok te ha ko ka singa ko ban ya thu ya ka ne ka jing ya thu khana na mar ka ne ka jing thu khana ka long ka ba dan kam hadu ka ta te hisien hi bala long kme kala don hi kata ka jing khuslai na ka banta ki khon ha ba ki khon ki la samla te ngaru ngala sedang man khuslai na mata ka khon ka jonga na ka khon ka jonga ka la samla te ka pa ja ha ba ngadang bam ja ha kata ka singi kala wan kata ka sur bat kala ong pha khuslai na ka banta ka khon ka jong pha ngaru ong ho oi trai nga khuslai na mar ba ka khon jonga kala samla manta nga khuslai te ublei ulo ong yang ba ha kata ka jing yo sngo ka jongai ka ta sur lo ong ba wat khuslai shu na do manta la da pha kwa ba ka khon ka jong pha kan long ka ba ko ngu ye pha ka ba pen sngo ba ye pha te ma pha de ban pen sngo ba ye nga la da pha pen sngo ba ye nga automatic ka khon jo pha kan sa pen sngo ba ye pha
Dia asas ngotong ngong pleng ladang ngi kum ki kimi ki pa ladang ngim la ban ya ka lenti ka jong ublei ladang ngim ko ngu ik ai ka ba ka tin ka jong ublei ka hikai ka ba ki khon pat ngi kwa ba kin ko ngu han kin om ko ngu lại nọ sa tăng từ đây gitu ki khôn ki ba wat blei hi te kata ka ya ta ko wei hari gitu ki khôn hi ki ba satar gitu ki khôn hi ki bam tre ban ya ka lenti ka ba dei ka mut ka ba ep ha ya phi ba kin ko ngu ya ki la dak phem ko ngu ya la di kum ta la da phi kwa ba ki khôn jong phi kin ko ngu ya phi hap long shwa ma phi ka ba ko ngu ya ka tien ka jong blei puli bahai ka tin ka jong ublei bat ka ei ka ba phisam ka tin ka jong ublei le e ka ta ublei ru un le e na ka ta ka yeng ka sam ka jong phi un tei pat iki khun ki jong phi ki bala jot ki bala pra tang na mar jong phi te kumbang ala ong ye phi ba wat nam thok te le se phi ong ba on le kum no trai ba ka kam ka jonga ka de ka kam ka ba nga hap be ban thok te la da phi yo kum ka ka kam ka phi hap be ban thok phi hap ban duai shu ublei phi hap ban ong ablei kakam ka jonga ka banga hap e ban thok la dom thok long te phi hap ani thu shu blei ban pan no blei da ka wei pat kakam ngai ublei un ai phi da ka wei kakam namar ka no kakam ka bom long hi ka jingker khu ya phi kum ka ta kakam ba ban nai trei hi ru te han rai kat ba phim pat yo e ka ta kakam ka ba de biang trei la ka trei le le te han rai ha ka ju ka por pan bor na ublei duai ha ublei ba ublei un ai phi da ka wei pat kakam ka ba phi la ba pen sngo pha yo ublei kan man toy ayu kak tin ka jong ublei ong kan men toy ayu la da phi yo rot ya ka prathai bar koi phi du no yo ublei namar kata phi yo kata ka kam ka yo pisa pok han re phi hap an pen ngau si yo ublei kan men toy ayu kum kata ka kam namar kata pan no ublei da ka kam ka ba best ka ba la ban pen ngau ha yo ublei te treken ya kata ka kam ha ki dukan ki heman ki para ki jongi ngim jude gitu ki ya ki kwai ru ngim jude Yaki cigarette gitu ki gutka gitu parok hai gitu ki jingbang ki bom teng ngim jude henre ublei uyo ban kurku ya kadukan ki man ki para ki jonga parok hai ha kadukan ngi bun dukan mangi hayeng jongi ngi don dukan dan sautli ki dukan hane ha posh nong ngi bu henre ngim jubo ki kwai ngim jubo ki cigarette ngim jubo ki gutka bala don na pedeng jompi yo lese phi dei ki bade kwai dong ni ki bade cigarette dei ai duai hau blei bo blei ai pat ya phi da ko wei pat ka kam khanang ba kanwan ra ka jingkur khu ye phi long ki ba sheptieng la dangi sheptieng ban bam sheptieng ru ban be te kamut kanwan ra ka jingkur khu ye phi te kat ba phim pat yo duai hau blei ngadon ni ka jinge la da phi don hi ka jing thrang te kamut phin se yo hi da ka kam ka biang te ngi ne pe chu pat ayu ka bible ka ong ngi ne pe ya ka ni ka proverb kala nong ka ba khát quay cần khát cả ba khát ar nghe phải cái cần thay cả ba bể proverb khát quay cần khát cả ba khát quay arpu ar proverb có ông kum no có ông kum cả jing đeng xiar hak mot cả sniang kum ta long cả cần thay ba brio cả ba khlam jing prakhat what ai yang a ba dia phi bangin long kum kene cả sniang cả ba ông kum no kum cả jing đeng xiar ha ka khmut ka sniang kum talong ka kan thai ba briu ka ba khlam jing prakhat ka bomot lada ka briu kam don ni ka jing shempang lada ka briu kam don ni ka jing prakhat ka bomot ba ka mentoy la ka ba briu maknaru ka lokum ka sniang ka bomot ba ya ka sniang lada phi pen kiang makna da ka sia ru kam don dur ba briu ai ru em te ka kan thai hi ka bom don jing shempang ka bomot ka kan thai ka bom tip yo blei ka kan thai ka bom shep tieng yo blei te ka kan thai ka bom shep tieng yo blei ka mut hakmat jong blei kam don dur bha brio bad hakmat ki brio ru kam don dur bha brio han re lait no satang para ba yo long kum to hi kinya itenan te han re ka jaka jong ki kan long ka jaka ka ba yu tung kum ka jaka ka ba ka shong ka sniang te han re wat ai ken ya nga ba ya phi ba ngin long ki ba kum kita ki ba long kum ka sniang bom don jing itenat bom don jing bha brio ada ublei ula ai la ye phi ka dur ka ba brio plus nang ta phi bhasa ka jinglong ka mut phila nang yo double jing brio te ai ken ba phin long ka kan thai ka ba shampang ka ba tip ublei ka ba wat ya ka khmat ka chong ublei te ini pet chu ya ka tien ka chong ublei ini pet proverb ka ni ka nong ka ba khat ar ka ni ka khot ka ba saw ko ong ka brio ka ba shida ka long ka pansngiat ya lau tengah ka brio ka ba shida ka long ka pansngiat ya lau tengah ka bomot ka breu ka basida ka pendan buram ya la utnga namar ka breu ka basida kam ju buram tang ya ulok jongka na lor ba ka buram ya ulok jongka ka buram ru ya ukthau kiau bat kum ju iki hap ki kong ki paralok ki jong uru tu kum ta ki bahayeng ki bahasem ru ki ro ya ka bat ulok ru kemen ki
parlok ki ong ani best mi yo ka brio ka best ka baha kamot ka kli ulok jong kata ka brio kamot kan don jingle ran hen re bara bor kan long kapan sngian ka kentai ka bashida wala da ka yo makna ka kyau la ne uk thau bas niu ru ki hat ki kong ki bas niu hen re kam chu thau ka le baha bet ka burom bet baha ka ya ka ba biang pat ki tu ki bahyeng ki bahasam kan don ka jingta kin ong kum no ngi le sniu be yakni ka brio na ko ka por hen re ka brio pat ka le baha bet yangi bat ha ka por kan sapen kelai ka jingmut ka jongki nak ka baki isi ya ka bat kan poi pa ka por bakin sa it ya ka bat om tang kata kan sa poi ru ka por bakin ki brio kin sa long lang kata kita ki bastan ki ba sheptieng ya Blei tang namar ba pi long ka brio ka ba namar kata ai pin long ka brio ka ba ka ba shida om kata ka brio ka ba bet ka ba ong kuno henry ka ba pen le ran ka long ka jing pot ha ki ing jo u kamot ka kentai ka ba pen le ran kamot ka long ka jing pot i ki ing jo u kamot ka jing pot ha bala pot ka ing om la ban ya kamot ka kentai hi ka ba pen le ran ya lo jong tanga u shem jing e ba bu ya ha ka ni ka perthai dei namar kata wat nam long pi ki kentai ki ba bet long ki ba start long ki ba shida ki ba buram om tang ya u han ka ye ka sem ka jong uru pin buram kanang ba kanwan ra ya ka pansngian ya u tanga jong pi ka ta kan ka brio ka ba ha amen tini pet chu i ka brio ka pet ini pet nong bisya kala nong ka ba khat brio ka khat ka ba san nong bisya nong bisyar kala nong ka bakhat riu ka khat ka basan ka kti ka jong Blei ko ong kum no ko ong ki daloi ki felicitia te ki la yawan kiu shaka bat ki la yo ong ha ka to ya pa yo u bat tu khmi ha e ka bor ba jong u ka shong bat do kum no kan lat ngila ban job yo u ba ngila ban khom yo u bat pen shitom yo u bat ngin ai de ha pa u wei na ngi khat wei spa ki sbai rupa ngi hang ne baka dilila ka long ka brio ka ba bet ka de ka brio ka ba bet dei namar kata katau ba kala de ya la ujong utnga tang namar ka pisa kala de ya la ujong utnga te bon ki kentai ki long kum ta han re pi wa nam long kum ta ki bon ki kentai ngala yu i tang ba ki yu i ngi ki lok ki jor ki jong ki ba yo baha ka spa ka phau ki sedang ban demand bat utu lok ru namar ba i palat e ka tu ka lok ule kum no namar ba sensyar ka jingen usdang man khayi do drug usdang man le to ru ngalai i dala ka jong ka khmat e kata hak por ba ngadang kham samla manga te henre kalong ka e ka babakla pi wat nom long kan kum kita kentai ki badde tak dor ya lo jong ulok hakak ti jong setan maka kteng ka jong Blei ko ong kum no izaya kal no ka basan pho ka khat ka paning kong ba ki la de no ya la de haka pop te pi wat nom long kan kita ka kentai ka badde ya lo jong tanga hakak ti jong setan namar phindop tip ya kani ka wela da pi de ya ulok hakak ti jong setan haka jong ka por phila de ru ya la de hakak ti jong setan namar kata hun haka e ka ba Blei ulak kur khu yo ulok jong pi la da pi kwa ba Blei un kur khu yo ulok jong pi pen sngo ba ya la de how try ti un ai ka jing kwa ka donut ka jong pi ka mot Blei un yo ban kur khu ya ka jing em ka jong pi da ka ba Blei un kur khu yo ulok jong pi na ka ban ta ka jong pi han re la pi long kita ken thai ba diman pi pen le pop yo ulok jong pi ka ba mot pi long ka pen thai ka ba be na lor pen jot yo ulok la jong bat ya la de ru pi jot namar ka kte ka jong Blei ko ong kum no ni pet na ka kte ka jong Blei namar teng ki brio kim tep kadilla habakala penjot yo lok jong ka kala penjot ru ya la de ha ka por ba ki la le tamasa ha ka to ka yeng paki dulan u samson ula yap hang to ba ki brio baro ki bedan hang to ba ha ka juk ka por ka dilila ru kala yap lang hang to namar ka kte ka jong Blei ko ong kum no ni pet Ephesus kal nong ka basan kada khot ka ba ar phra ko ong kum ta ken ka de ki shinrang man ye ki tanga jong ki kumba ya ka met jong ki hi jar u ba ye ya la ka jong ka tanga u ye ya la de hi ka ba mot ba ka tanga ru ha ba ka ye ya la u jong tanga ka ye ya la de u tanga ru ha ba u ye ya la ka jong ka tanga u ye ya la de te la da ka le ben la da ka de ya u lok jong ka yo tanga jong ka ha ka ti u setan ha ka jong ka por ya la de ru ka la de lang
Today na mar kata wat nom long pi kita ki kentai ki bade ya ulok la jong hakakti usaitan na mar la da pi de ya ka ya ulok jong pi hakakti usaitan ha ka jong por pi la de ya la de ru hakakti jong usaitan. Te pi ru ki shenrang pi de ban yet ki tengah ki jong pi na mar la da pi isi ki tengah ki jong pi la isi ya la de ba la da pi yet kamut pila it yala de kamut dak ba pia it iwei kamut pia kerku iwei kumta kan long yeng ka basuk ka bakmen mar kata ai ba pin long ki kentai ki badap dak tin ka jong Blei ki badap dak Jingsheptieng yo Blei ba ka kentai hi ka badap dak tin ka jong Blei ka ko ngo ru ya lau jong tengah na ba ka tin ka jong Blei pin na pe Ephesus kal no ka basan ka khat ka ba arku ar ko ongkum no Kong tie ki kentai tu pin ko ngo ya la de ha ki tengah la ki jong hi ko ba ha utrai Kamu dak kalenti ke jong utrai pi hap long ki kentai ki bakok ngu ya ki tengah ki jong pi. Lak no la da ki kren ni ke bom la long ke balong cabar ka kti ke jong Blei. Ada kalong kumta pi hap ban ya thu hau Blei. Ba utrai un pelat ya pi ba pin omle ya kata ka balong cabar ka mon ke jong Blei. Te henry hawa ukren ni ke padai wat nom long ka kentai ke bale persya. Henry pi hap ban ko ngu ke ba ukren. Namar kamlong ya pi ba pin le persya ya utengah bat ka dukat ba arpusan ko ong kumno na kanika nong ka basan Ephesus ko ong kishin rang tu it yala ka tengah kompa ukres ru ula it ya ka balang ber ula IT no yala de na ka benta jong ka bamot ka kentai ka de ban ko ngu ushin rang pat dai ban shim ka bu henre ude ban it yala ka jong ka tengah ude ban it ya ka ude ban IT yala de na ka benta ka jong ka de ka taken kanun ra ka jingkur khu ha ka long yeng ka long sem ka jong pi ya it mar ka liang te de pe chu chu ikene kan thai ka ba bet ka ba bun kten kau ngin ya pe proverb kal nong ka ba khandai do khat ba khat lai proverb khandai khat lai proverb khandai khat lai ka ti ka jong Blei ka ong no ka kan thai ka ba bet ka long ka ba bun kten kau ka long ka ba bet bat kam tip ai Te wat ai pi ba pin long ka kentai ka ba bun kten ka bom tip ai lada pi sngi ki khon ki ti ki jong pi sneng da ka ba jar wat nom hala haduh ba ki briu shabar ki yo asngau teng lada dei le ke yeng ka ba shong ha po marjan surok la yo asngau lut ki briu ka mo pila liet yala ka jong ka yeng dala ki jong ki ti te wat ai ka nya pi ba pin long ka ta ka briu ka ba liet no yala ka jong ka yeng dala ki jong ki ti wat long ka kentai ka ba pau palat kentai ka ba berbau kamuat kalong ka ba penjak buram ka bom itenan ka de kentai ka ba bet hare ka kentai ka ba start kalong ka ba jar lada pi don ki khon ki ba le persya ka mon ka jong Blei duwai na ka benta ka jong ki sha jing it na ka benta ka jong ki nama ka ting ka jong Blei Ephesus kal nong ka ba henriu ka khot ka ba ning kong ko ong kumno ka ong pi ki khon to ko ngo ya la ki me ki pa hau trai ka ba mot lada pilong ka kami ka ba start ka ba pitip ya Blei automatic ki ki khon kin so ko ngu ya pi namar la da pimlong hi ka ta ka kentai ka ba tip ya Blei ki khon ki jong pi kin nom ko ngu ya pi kembang ala ong menne shakmat ba ni de ban shep ting shwa mangi ki me ki pa ki khon automatic kala long hi te kum ta ka ti ka jong Blei ro ko ong ki khon ki de ban ko ngu ya no ki me ki pa ki ba ha utrai te ba pin la ban pin ko ngu ki khon pi hap long ki me ki pa ki ba ha utrai ba ki me ki pa ki ba ha utrai kim julong ki ba kiu kim julong ki ba kau la se don na pedeng jong pi ki ba pi don ulok jong pi la ni utenga jong pi uba bu ai uba khalai la ni la umde uba bu ai uba khalai ru la se udon panu ka kam ka ba mi tenat ka ba ule u pen jinjar ya pi ka ka ba pi don kam ban le wat ju tla na mar teng ayu i ki don ki jat kin thai ulok tang ha yirom pat poi ba ha tang ha jing khang udang poi la phaya da ka kon la tem la tlam sngo thau shu te wat ai ke nya pi ba pin long ki ba kum kita hanre long ka priu ka ba jar tu wai ha khamat jong Blei ha ba uwan buram bet yo ha ba uwan pile kumno buram bet yo ai ka ja ka pen biang ya thu show Blei duwai na ka banta jong bat ha ba phi duwai nam ta jong sha jing it na ka banta ka jong wat ju bun kten kau ha phi bun kten than kau on ong ka lok jonga ka ba bun kten palat ka ba berbau palat ta ka dawan le chang swang sawan yeng pat kham shibet te wat ai ken ba phin long ka ba kum ka ta hanre long ka priu ka ba duwai ka ba dem kho siu ha khmat jong Blei na ka banta tenga jong pi
ngala le ya kani nak bentau para junga ublei ula jubab ya nga kan ayu bu un jubab ya phi na marka shitnga le ka don ka por na mar phim ya long ar phi ya long ka wei te lada phi long ka priu ka ba start phi long ka priu ka ba dap na ka tien ka jong ublei ngakwa bangan ong ya phi pendan kam da ka tien ka jong ublei ha ba phi duwai bat ublei jongi ude ublei uba burom ba ya ka tien ka jong u lada phi kot bet lada phi kren bet na ka tien ka jong ublei phi duwai ublei unjuba tenga kwa ban ai phi kani ka dukhat bible namar ba kani ka dukhat ka bala ai ka jubab ya ngabat ngaru kwa ban ai lem shapi kani ngala bat be ya kani ka dukhat bible bat habang la bat ya kani ngala yo e ka jubab tine pe Isaiah san punyo ka dukhat ka bakat pra Isaiah san punyo dukhat bakat pra ko ong kumno ko ong ngala yo i ka lenti jo u te ngan pen khia yo u ngan yalam yo u bat ngan ai pat ki jing tengen ha u bat ha ki bayam briu jong u ngala sngo thu ha ngala puli gani ka khon ngong pleng la daw para jonga la ban kala tre ban kala te han re la danga ngamon ublei ula ban pen kala te de na kata kata ngala dembet ngala duwai bet na ka bantau para jonga haduh pa unda yo e ka juba haduh unda light lot na ki kam sniu baharo khoi ngala juya thu hagi we pat ki video shapang ka jinglong ka jong u ba shibon ki ki ba ulal le ki jing sngo ba jong ni ka perthai bangala duwai arsnem ba bangala duwai arsnem para jong ula yo lat na ka jing sha te ka jing sha khom ka bo setan ula te kinjri u ka ba ki brio ha ba ki pet ki ong uni u brio la shu ban kala te henre ha bangala penchong nong rem na ka tien ka jong ule bangala bat bet triang bangala duwai ula yo e ka juba namar kata kwa ban ong ye phi ki kin thai le se phi don ki khon ki ba penjin jare phi ulok ba penjin jare phi wat nong wat kalat ba phinya khlat no bat utu ulok jong phi henre long ka brio ka ba duwai haba phi la sedang ban duwai la se phi i haba phi nang duwai le ma phi la se phi i kumba nang double pen ban namar ngayu i kata mar sen sedang ban duwai i pen ban kumba nang jur bale ka long kumta namar ban pen that ye phi banau men toy ka nang duwai lai i kumba nang jur henre ka to ka di tang ka tes se phi kat ba phi nang yu i ban nang jur nang penjrong ki jing duwai bat haba penjrong ki jing duwai duwai bet wat nam bo pot kat no snem namar lap him pat yo e ka jubab nganu ban I guarantee ye phi ba kan don ka jing ada lada phi yan hi kat bakum ka tien ka jong ublei lada phi pat yo maknai ka jubab ru ublei udon kata ka ban yada na ka bata ulok jong phi na mata ki khon ki jong phi bat ha ka ya ka ba biang un saplan ya ki khon ki ti ki jong phi bat yo ulok jong phi na ka no ka kam sneu ka ba ki jupen jin jare ka jing em ka jong phi te long ka breu ka ba jar wat jupun kten kau namar teng ka breu ka perkhat o da ka bang pun kten da ka bang kiu kau kini kin sakal lah han rei em kata kan nom long Hande dak apa phi ya thu show blei phi dem kho siu khmat jong blei phi yam khmat jong blei kata kan wan ra e ka jing te pat ya ka long yen ka long sam ka jong phi bat dak apa phi buram ya ka ten ka jong blei phi shep tieng ban le i pop i baret ru phi shep tieng ting le se phi pakla ha ka jing ya dan ti pan map no kloi bat dei kata kan ka bala ban kur khu ya ka long yen ka long sam ka jong phi ting ne pet chu proverb kal nong ka ba life way ka khat ba khat way khat ar proverb life way de khat way khat ar ko ong kum no khat ka khat way ko ong ka do nu utunga jong ka shania haka ti on om kordu jing man toy u breu hi u ba yo da ka ne ka kan thai ka ba ba ka kan thai ka ba tip yo blei ka ba shep tieng yo blei on om kordu jing man toy u shania e ka na mar ba ki breu hi ki ba e chi sha yo blei ki yo e ka jing shania ngai ngu yo blei ba bon ki breu ki shania ba yang ngaru nama bale banga it palat yo play haduh kata but the shisha ngalong ka jing mentoy sha ki ba pon ki men sem ki ba kordor te katengaru kabadan buram katenga ka ba it yo play kalong ka jing mentoy yo tunga jongka namar kata long phi ki kan thai ki ba bha ki ba start ki ba tip yo play ki ba shep ting yo play ba phin long ka jing mentoy yo tunga jong phi phin long ka jing mentoy ye ki khon ki ti ki jong phi ki marjan ki jong phi ki parabanget ki jong phi ai ba phin long ka jing mentoy kani ka khat ka ba khat ar ko ong ka le ba yu uti om ka ba le sliu ba ro ki sngi ka jing em jongka ka kan thai hi ka ba pha ka le ba ya lo jong tunga ngala ju i bon ba teng ha ka por ba ulok udang san udang laban kamai ba ngai kan thai ki le ba ki buram ba hanre onda ki lapang ki la shitom kim la shu bakin ai ki sedang ban le ben bat ki sedang ban be sha yengkur bat haba kitu ki yengkur ru lada don ki bom tre dada ki ri makna yeng ru ki le ben
kim le bha te henre ka kan thai ka bha kam ju long kum ta la da phi long kum ta ka mut phi la pen jot da la de ya la de te wat nam long kum ta la ha ka por ba u khlan ha ka por ba u pang ha ka por ba u don jing tre ha ka por ba don jing tre ka jing e ka jong phi ka de ban yai thamai bet man la ka si kum ba ka jing e ka jong ble ka yai thamai na ka we ka sngi sha ka we ka sngi ka ta ka ka kan thai ka ba stan da ka jing e ka ba ble u la e ya phi da ka jing e yo tunga jong phi man la ka por man la ka sngi wat nam long ka ta ka kan thai ka ba e tang ha ka por ba yo ban ai pok pok ha ka por bom yo su ban ai pat isi ya lau jong tengah kata ka long ka ba bakla shibun ba kata phi penjot da la de ya la de wat nom long ka kan thai ka ba kum kata but pinda pet ester ka long ka ba ningkong pat khot ka ba ar phok ong kum no ester ka long ka ba ningkong ka khot ka ba ar phok ni pe tang ka ni ka lan ka ba kham ha po ka ong no ki kan thai ba ro kin ai buram ya ki tengah jong ki la ki ba kraw bat ki ba ret ru ka kteng ka jong ble ka hikai ka ong no ka ong ba ki kan thai ki de ban buram ya ki lok ki jong ki la ki de ki beret ki ba kraw ru hanai teng teng ngala yu I ha ki ba bon ngam ong ya baro hanai ha ki ba bon ngala yu I ba ki kan thai ki kham buram tang ki tu ki shin rang ki ba kham he spa hanai ki ne ki ba pli ki ba shu ka mai man sngi ki ba shu tre sngi ki ba de tang ki mystery kamut kim le bha kim buram kim ai ka buram hanre ka ten ka jong blai ko ong badai ban buram ka kan thai ka don ka ban buram ya lau jong tengah na mar kata umat dei tang udaju ru phi dai ban buram umat dei tang mystery ru phi dai ban buram bala ra phi buram ka ba phi buram ya blai phi shep tieng ya blai phi buram ya lok jong phi u blai un kur khui ka no ye ka jong phi la u lok jong phi u dei tang udaju ne la u lok jong phi u dei tang mystery ne non rai ka jing kur khu ka yeng ka sam ka jong phi un per light na ki jing pang un per light na ki jing hitam Henry lada phi long pat kata ka breu ka banang ban burom tangi kita ki bahes pa kamot kata kalong ka eka babakla kalong ka babakla shibon na mar kata wat aya phi ki kan thai ba phin long ki kan thai ki ba bet ki bom tep kum no ba phin le Henry man ta ka sngi phi la tep lang ba ka ne ka jing hikai te la ki lok ki jong phi ki long ki ba kum no phi don kam ban burom ya ki wat nam long ka to kan thai ka bom burom lada phi dei le ka kan thai ka ba shong ha yeng na kwa ban ong ye phi wat nom sha yo lok jong phi bon tre ka no ka kam jong ka kan thai na mar ka long ka ba ile ran ka ba I pau bet lada phi dei baro arngot ki be tre lang te ngam ong I kata phi hap ban ya sngo thu jing mot lang baro arngot shilok la ka dei ya phi ba phin bu de ki nong tre ne phi ya tre lang ne kata ya sngo thu hi ma phi arngot han re lada phi dei hi ka kan thai ka ba shu shong ha yeng shu wa ba u lok un wan phi de ban pen bet pen biang lu pa ki e baro khot namar ngala yu I ki parlok ki jonga ki ongu nga tenga enjoy bah namar ulok jonga basman da wan na jing tre usat sakatiar usat sakaja sakai ke te kata kan amla banwan ra ka jing kur ha ka yeng ka sem ka jong phi dal le ru em namar bale utre namar ba phi shu shong bet baro hisngi ha yeng han re phim la ban pendap iki kam ki jam ban se ban untre namar bale don ki ja chinrang ki bom la ban sha ban pet e ka jing japo utre han re phi wat nam long kum kata kan thai haba uwan da terua ka sya ka eke haba ulawan na jing tre la da daily portlang pen biang lupa ka sum ka eke phi de ban tip ka eke jing sngo tanat ka jong u phi de ban le bahaya lau jong tengah kan wan ra ka long yeng ka long sem ka pa sngo tanat ba ulok jong phi marsen wai na jing tre unom kwa ba un let ban syang makia shono kwa be ban wan wat chi yeng na mar bale badon ka tengah ka ba start ha yeng om dei ka tengah ka ba bet ka tengah ka ba bet ka syang makia shani shatai ngang sngo thu e kata habang wan chi yeng lada dan briu ha yeng a that ngam hun ka man sim am ja that te phi ru ki kan thai phi de ban shong khop ha yeng phim de ban long kan thai ki ba shang ma kia shani shapai lak no tang ha ka por ba phi let la ka kam ka ba phi don kam ta ru phi de ban de ya thu shwa kam de ye phi ba phin le lan dat ya lo jong tunga tiu tunga jong phi un long ubadap da ka jing kemen par por de ba phi la sha te sha khom ha u han re ka ta ka di ka buram ka jong phi ka ta ka di kan thai ka ba start ka kan thai ka ba don buram ka bom ju shang makia shani shapai ka ba pendap iki kam ki jam namara da ulok jong phi lo wan na jing tre la da ka yeng ka khang un om ja thai da le ru em ngas ngo thu ba hai ka ta namar ka ta long ka kan thai ka ba start long ka kan thai ka ba smart long ka kan thai ka ba buram ya lau jong tengah na mala da pinang ban buram ya lau jong tengah kawan ra ka jingkur khu ha ka long yeng ka long sem ka jong phi wat nam long ka kan thai ka ba shu shang makia shane ba chatai han re ngine pet shu ka ni ka khat ka ba ar phu khandai na ka ni ka ju ka lan nong ka ba lai we ki proverb ka ong kum no shibon ki kan thai ki la le pha han re pha la le palat ya baro
ai ba utunga jong pi ong ye kane ka tien haba ulet chunu ru nam yo i gidur ba bre da lele ru emun yo i tang ya pi hi namar bale ba u yo i ka buram ka jong pi bat dan dur ba bre ka ban pau ma jong kanum ja ka jing klim ka jing ya padlock ka e la da pi long ka kan thai ka ba namar ka kan thai ka ba mestap hau lok umi na yeng ru kan nang ban it yu lok ha ki ti ki jong trai kan nang ban it ki khon ha ka ti ki jong trai bat ki kan thai nong wei kin nam la ban ta ti yu lau setan uwat kita ki put kilat ban penjak buram henry unam la da lele ru namar pilong ka kentai ka start ka banang ban IT lau jong tengah hakakti ka jong Blei shua ba unmi men met haba uwan ye ki khon ki tiru pilong ka banang ban IT hakakti jong trai lakim pat kelaru ka kwa ban ong ye pi kan don bet ka jinya da pat kani ka bobot ka ong kumno ka jing internet kalong ka ba syukur ba ka jing bhabriu kalong ka ba thala henry ka kentai ka ba syep ting yung trai ka ta kan yo ya ro ka shep ka kentai ka ba shep ting utrai ka ta kan yo ya ro nau Blei ru yo ya ro na ki bre ru yo ya ro teng ki don ki kentai ki ba kum no ngala le phai u lok chunga ngala buram yo u yak yaw yak tharu nga buram han re ngam yo jing suk haduh menta lada kalong kum tanga kwa bania thu ye phi ka dei ba phi buram tang yo lok jong phi ba ki ba hieng ki jong phi ki ba hieng ki jong lok jong phi phem cham la buram yo Blei lada kalong kum ta te kalong ka ba ngop si u Blei unam la ban sia lada phi kham i yo lok jong phi ban yo Blei hare phi de ban i chuai yo Blei de ban chep tieng chuai yo Blei ba da kata ka jing i ka jong Blei ba da kata ka lenti ka jong Blei ka ba Blei la batai hak tieng ka jong u ba ngi hapan buram yo lok jong ngi ka mut ka de ka ta kan ka ban ra ya ka long ye ka long sem ka jong phi ka ba la te pat om dei ba phin buram pala yo lok han ra yo Blei phim kim mau jing asang room julet Bible room jute ban puli kamut kata ka jing buram jong phi kan om mentoi let's say la phi yo makna ka spa ka phau han re ka jing suk ka jing mente kan don ha ka long yeng ka jong phi la da phim te phi yo Blei te ka jing ka long shisha ha ka jing ka jong phi na mar kata long phi ka kan thai ka ba shep ting shuwa yo Blei ba da ka Jingsheptieng ya u Blei Jingsheptieng yo lok jong phi kat ba kum ka tin ka jong u Blei but ki breu ki ju ong ye ka ni ka wei ba u shin rang u long u kli kata ka de ka jing shisha ka tin ka jong u Blei ka ong kata ba u shin rang u long kli jong ka long yeng ka long san henry ki brio pat ki ong baka kan thai pat ka lo urandang ti ki brio ki ju ong bakat chaba phai urandang chata ka khle ka phai ti ka e ka pangakwa ban ong ye phi ba long phi ki ta ki kan thai ki ba pin phai u lok jong phi u tunga jong phi chaka e ka lenti ka ba bha om chaka lenti ka ba sniu wat nom long kum ba long ka em ka dilila kasara kila pen phai ya lo jong tunga chaka wei pat ka benta ka ba kim dei ban pen phai long phi ka kan thai ka ba start ka ba la ban pen phai yo lok jong phi na ka e ka bas new sha ka e ka jing bha hang ta kan on sa te pat ya ka long yeng ka long sem ka jong phi bat hang ta on sa sha ya ro no Blei ru ban na ki breu ru tenga ngat phi yo jing gur khulam ba kan ka jing hikai tenga kwa ban ong ye phi wat nom bo pot lano phin yo e ka jubab han rai sedang bet ban chakri utrai phi i bom par yo jubab yai beteng bet lada phippat sngot khu bha wat habang ala batai benia ru philawan phone nga ngan batai shu kham benia ru te ngai phi yo jing kur khu te long ki ba yai ne man du wai na ko ka por haduh ba phinda yo jubab lada phimpat yo jubab kan don hi ka jing ya da te to Blei un yo ban kur khu ye phi ye ro itrai